Hadien ba ka jylla ka la mad ïa shibun ki jingduh noh ïa ka mynsiem ba kordor bad bun ki longïing ki la shah ktah bha namar ka jinglingshop ka khlam COVID-19, ha ka 28 tarik u Jylliew 2021, u Dr. D.D. Lapang, Myntri Rangbah barim ka sorkar jylla bad kum u nongai buit ka sorkar jylla ba mynta, u la khot lawei ïa ki paidbah ba kin long kiba la kloi ban shim ïa ki lad jingïada da kaba leit ban shim ïa ka dawai tika ban ïada na kane ka khlam. Ïa kane ka khubor ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki paidbah nongshong shnong ka jylla baroh kawei, kum u nongïalam ba rangbah jong ka jylla, u Dr. D.D. Lapang u la kren shai hadien ka jingsakhi ïa ka jingduna kiba shim ïa kane ka dawai tika namar ka jingartatien bad ka jingshah ïalam bakla ha ki khubor hamsaia. La don bun ki khep ba ki wan ki jingkam ki jingpang ha ka ri ha ka dur ka khlam. La wan ruh ha ka jylla ka jong ngi bad ha ka district ka jong ngi. Mynta sa phi shem ïa ki jingpang kiba mynshuwa, ki don ki jingpang kiba la long kum ka khlam, ta ki long kum ka polio, nangta wat de ki katu ka ba pang kum kane leprosy no. Kine ha kaba nyngkong ki paidbah ki sngew kumjuh ba sheptieng ïa ka tika. Bad ki sheptieng ba ka injection ki lah ban kyllon ban ïaw ruh. Te kane ka ar lai tylli kine kiba jingshem jong ki ba ki la leh ha ka ki la long kine ki polio, ñiang byrsit, diphtheria bad ka leprosy. Kitu kiba la pyrshang ban note down ki point. Ki dei kine kiba la long kum ka khlam once upon a time ha kawei ka por. Bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ki shem kajuh ka jingshah tynjuh, balei ban shu tika, balei ban phah tika, kumta ter ter. Bad kane ka la ïaid, hynrei ki shem ba ka la don ha ka India hi baroh kawei, ba ha ka snem 1987, ka National Health Report ka peit ïa kine ki jingpang baroh. Kine ba don ki la ai ki dawai, ki la kum pynbor ïa ki briew, ki la hukum ïa ki shnong ki thaw ba dei ban leh kata ka polio, kata ka ñiang byrsit kata, nangta bad ka diphtheria bad leprosy. Te kine ïa ki jingïaid jong ka por, ka sorkar India ka kwah ban examine, ban review naduh ba la inject mynta long kumno. Bad ka shem ha ka snem 1987, shem ba na kito ki bun lak ki briew kiba la ai injection ki long kumno mynta. Bad ki shem ba ki don ki koit ki khiah, ki don ki ïing ki sem, ki ïoh khun ïoh kti, namar ka don ki ba ki nonglyngki, la don ka kam don, ka don ruh ka jingkhlaiñ ka met ka phad, ka bor pyrkhat ka biang. Namar kata ki shem ba ka jingleh ha kine ki election, kine ki injection ba la dep, kata polio, ñiang byrsit, diphtheria bad leprosy, ki long successful, ki long kaba bha. Wan ïa kane ka khlam, ka sar ba kane ka kham shyrkhei namar kiba bun la shu kyllon. Don kiba la kyllon ïing bad la khang tam ïa ka ïing. Ba san ryngut ïap la. Shane shi por ka don kum kita. Bad hangne hangi ruh ki don kiba ka kmie ka don tang kawei ka khun kynthei, ka noh, u lok ruh la ïap. Kine kiei ki don mynta. Hynrei ka jingpynsngewthuh bakla ruh ka ju rah mynta. Te namar kata nga sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ba la kumno kumno ba ngin ïoh ïa kane ka jingtika ha ka rukom ka por kaba biang. Nga sngew ba ka dei ka kamram jong nga ban pynsngewthuh ïa ki longkmie longkpa, ki khun samla kiba nang ba stad, ban pynsngewthuh ïa ki kmie ki kpa kiba duna ka jingshemphang, ka jingpule, ba kin sngewthuh ba ka pyrthei baroh kawei ka i ba kane ka jingtika ka dei kaba bha tam ba ngi lah ban check kane. Bad ba paw tyngkreiñ ha ri India bad hangne ha lum jong ngi ba mynta hi la hiar shibun eh ïa ki number. Te namar kata nga sngew ba ngi dei bym dei ban pynslem.